Nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka jingphla lyngkot ha kane ka por. Hooid, ngam lah ban ïathuh lut ïa kaei ba la jia. Hynrei nga ngeit kane ka jingphla kan long jingkyrkhu bad jingai mynsiem ïa phi baroh, khamtam eh ïa kito kiba donkam ïa ka jingpyllait luid na U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Kane ka jingphla ka long shaphang iwei i para bangeit ba ïeit ba la shah pynshitom beiñ ha u Soitan, ha u ksuid. Hooid, ngam lah ban ïathuh ïa ka kyrteng jong i lane ïa ka address jong i. Te hynrei nga ngeit skhem phin sngewthuh ba nga phla ïa kane ban long jingkyrkhu na ka bynta jong phi baroh. Ha u bnai January snem 2021, la kyrpad ïa nga ban ïarap lem ïa ine i para bangeit ha jingduwai namar ka jingshitom kaba jur ha i. Bad kane ka jingshitom la ithuh bad la tip ba ka dei ka jingïaleh ki bor jingdum. Ha ka sien ba nyngkong ba nga leit ban duwai ïa i, nga lah ban ong ka jingïaleh ba nyngkong eh bad u ksuid ha ka jingïadei bad ine i para bangeit. Haba nga la poi ha ka ïing jong ki, nga la don ha ka kamra shongkai jong ki, bad la wanrah, la btin ïa ine i para bangeit ba shitom jur. Bad haba la wan btin ïa i ban rung ha kane ka kamra ba nga la don lypa, hamar ba i la ïohi ïa nga, i la leh tieng bad la mut ban phet noh. Hynrei la ïabat ïa i bad la pynrung hapoh hangta ka kamra. Kumta ngi la ïa duwai ïa i. Bad hapdeng ka jingduwai nga la ïohi ïa lai tylli ki ksuid ba phong dur ha ki rangbah briew. Hynrei kine ki ksuid ki la buhrieh dur ïa lade bad ki la phet noh namar ka jingduwai kaba ngi la ïa duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ba ngi la ïa beh ïa kine ki ksuid. Te hadien ba kine ki ksuid ki la phet, ine i para bangeit i la tip briew bad i la kren kumba ju long barabor. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi la jop ïa kine ki lai tylli ki ksuid. Hadien ba nga la mih na kane ka longïing ban phai noh sha la ka jong ka ïing, nga dang ïaid lynti kumba 5 kilometer ei ei. Bad katba nga dang ñiah ïa ka kali la phone ïa nga da i hynmen jong ine i bapang ba shitom. Bad haba nga la receive ïa ka phone, la kren bad la ong ïa nga, la ïathuh ïa nga ba kane ka para bangeit ba shitom ka la kyllon biang, la don biang ka jingïaleh kaba jur. Kumta nga la phai biang na ka jaka kaba nga la poi ban leit biang sha ki. Ynda nga la poi, nga la lap ba une u ksuid u la leh donbor ïa i, u la ksih na ryndang, u la ïaleh ban pynshitom ïa i. Nga la hukum ïa une u ksuid ha ka kyrteng ka jong U Jisu ban sangeh noh, ban pyllait noh syndon ka jingpynshitom beiñ ïa i. Nga la ong ïa u, mem don hok ma me ban leh donbor ïa ka kumne. Une u ksuid u la jubab ïa nga ha kata ka por, em, ngam pyllait, u ong, namar nga la ïoh ïa ka, ka la dei ka jong nga, bad nga itynnad eh ïa ka. Nga la kylli, me dei uei, kaei ka kyrteng jong me? U la jubab, nga dei uta, u la ïathuh ïa ka kyrteng. Une u ksuid, u nongai ksuid, uba dang dei ba ha ïing bad kane ka para bangeit hi. Nga la kylli biang, kumno me ong ba ka dei ka jong nga, ha kano ka rukom me kam trai ïa ka? U la jubab, ka jaiñ ba ka teh ruh ka dei kaba ai ma nga, ka um soh ba nga ai ma nga ruh ka la dih, kumta nga la ïoh ïa ka, mem lah shuh ban leh ei ei, nga la ïoh ïa ka, ong une u ksuid. Nga la ong ïa u, mem lah ban kam trai ïa i, namar ka jingleh jong me baroh ka long da ka lynti bym dei. Me leh da ka bor bad da ki buit poh buit ti jong me. Hynrei U Jisu Khrist, me dei ban tip u la siewspah ïa ka. Bad ruh ka la ngeit ha u, ma u dei U Trai jong ka. Kumta nga hukum ïa me ha ka kyrteng ka jong U Jisu, pyllait noh ïa ka, phet noh nei. Nga la phah law noh ïa kata ka jaiñ ba la teh, phah thang noh syndon. Nga la hukum ïa une u ksuid ban pynmih noh ïa ka umsoh baroh ba la pynlong bih ba ka la dih. Kumta da ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid ngi la duwai, ngi la ïaleh ïa une u bymman u ksuid, u la hap ban pyndem bad u la hap ban kohnguh ban pynmih noh baroh ka umsoh ba la dih kane ka para bangeit. Ngi la jop ïa u ha ka kyrteng ka jong U Jisu, i la tip briew biang. Bad ngi ainguh ïa U Trai, i la laitluid. Bad i la thiah suk baroh shi miet, nga la poi sha ïing. Bad ha ka sngi kaba bud, kam pat kut kane ka jingïaleh. Ha ka sngi kaba bud, la phone ïa nga kumba shiteng sngi ei ei. La ong ba ine i para bangeit i la kyllon biang bad ka jingïaleh ka la kham jur shuh shuh. Namar ka jingbun kam kaba nga don ki kam ba la pynbeit lypa, ngam lah ban beh kumta kumta, nga la ai jingmut ïa ki ba kin ïa duwai tang ma ki shato bad ban khot ïa ki rangbah balang, ki longkmie balang, ban khot ïa ki marjan marpa ban ïa kyrshan lem ha ka jingduwai, bad ki la leh kumta. Ynda la jan miet nga la poi. Ynda nga la poi, nga la lap ba la ïa bun ki bahaïing hasem, ki para bangeit, ki para marjan marpa, la ïa lum haduh ha phyllaw namar ka jingsngewlem ïa i, ka jingsngewsynei ïa i, ki la ïa wan ban ïa don lang ha ka ïing ka sem. Bad haba nga la rung ha ïing nga la lap ine i para bangeit bapli, une u ksuid u la leh donbor, u la ksih na ryndang, u la leh donbor ïa i, u la pynshitom beiñ ïa i, la i kumba ka kyndeh palat ka shadem, bad la i shitom palat ïa ine i para bangeit. Bad ha kum kata ka por nga la hukum tyngeh ïa une u ksuid ba dei ban pyllait bad sangeh syndon ïa ka jingleh beiñ ïa ine i para bangeit. Une u ksuid u la phai ktien ïa nga ha kata ka por da kaba ong, me dei uei ma me ban wan shi wan pynwit ïa nga? Da lei lei ngan ym pyllait shuh mynta ïa ka. Nga la kylli ïa u, une u ksuid, kumno me rung biang haba me la phet bad la dep khang ïa me ban wan biang, naei pat me rung? Bad haba nga la kylli kumta u la jubab, u la ong, o, mynne nga la wan pynting ïa i bad i la sngewphieng, i la kyllon, bad haba la kyllon i kmie jong i, i la pyndih da kato ka umphniang ba la pynkyntang da uto u pastor, bad u da ïathuh kyrteng une u ksuid ïa itai i pastor ba pynkyntang ïa kata ka umphniang. Bad u la ong, me tip ïa kato ka umphniang, nga la dep pynsniew, nga la buh shñiuh ha kato ka umphniang. Te haba i kmie i la pyndih, uto u shñiuh u la don hapoh jong i mynta. Te kumta mem lah shuh ban jop ïa nga, u da rkhie ha kato ka por. Nga la ong ïa une u ksuid, ha ka kyrteng ka jong U Jisu me dei ban pyllait noh ïa i, bad me dei ban shim noh wat ïa uto u shñiuh ruh. U la ong, em, ngam lah shuh ban leh kumta. Me tip ba la phah ïa nga ban pynïap noh ïa kane ka khynnah. Hapoh 5 tarik u March 2021. Bad u da kop ruh ïa nga, u da kop, u da ong, nga la ïoh shibun ki khlieh, nga la ïoh shibun, bad nga la kiew kyrdan, u la ong. Me tip ba nga la don bor, bad nga lah ban leh ïa kane. Nga la ong ha une u ksuid, me ong nga don bor, mem tip ba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u kham don bor ban ïa me, bad wat ïa u boss jong me ruh u kham khraw U Trai jong ngi. Te kumta nga hukum ïa me, ïa me u ksuid u bymman, ban pyndem noh, ban pynmih noh syndon ïa uto u shñiuh ruh. Ngi la duwai lang baroh kat kiba ïadon lang ha kato ka por. Bad U Mynsiem Bakhuid u la trei, la pynshitom ïa u ksuid da ka bor ka jong U Trai, da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Bad u la hap ban pyndem, u la hap ban kohnguh. Bad kumba 15 minit eiei hadien ba ngi la ïa duwai, u la shim noh ïa uto u shñiuh ruh. Bad ngi la jop ïa u ksuid. Haleluya, ngi la jop ïa u ksuid u bymman. Bad ine i para bangeit i la tip briew noh. Bad ngi la ïakren bad i, hadien ba ngi la ïakren, ngi la ïasyllok ïa i, ngi la ïa duwai ka jingduwai ainguh ïa ka jingjop bad ïa ka jingpyllait ka jong U Trai. Nga ainguh ïa U Blei, kane ka long ka jingphla kaba nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu ïa phi kiba sngew bad kiba sngap. Nga ainguh eh ïa U Blei kam kut tang kumta. Hadien ba la jia kane ka jingjia ha kane ka longïing, ka kur hi baroh kawei da ka jingïasngewthuh jingmut lang ki la ïalum bad ki la ïa pynbeit ban ïakynduh lang kum ka kur. Ki don lai kpoh, kaba mut lai ngut ki kmie tymmen. Da ka jingïasyllok lang jong ki, ki la pynbeit ban ïakynduh lang ha ka 24 tarik jong u April, 2021. Bad la khot ïa nga ha kane ka sngi kum u shakri jong U Blei ban duwai ïa ka jingduwai pynkyntang, ka jingduwai pyllait luid ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga la leh ïa kata. Kumba la ong ki Khasi, kumba la ong kiba bun, ban pynlaw noh, ban pynloit noh, nga la leh ïa kata ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad nga ainguh ïa U Blei ba kane ka kur ka la don kane ka jingsngewkhia, namar man ka por ka ju wan ka jingbna bym sngewtynnat, shah kynnoh ai ksuid, shah kynnoh laiphew jait ha kane ka kur, bad la ju jia man ka por ka jingshah kynnoh ïa ki longkñi jong kane ka kur. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ha kato ka sngi ngi la duwai bad ki la pynbeit kum ka kur. Lait noh tang une uba la pynshitom beiñ ïa kane ka para bangeit, ïa kane ka bahaïing hasem. Um ïasngewthuh jingmut bad um pdiang. Bad dei na kata ka daw ki la kyntait syndon ïa u ban ithuh ha ka kur jong ki. Bad nga ainguh ïa U Blei, wat la nga ïeit ïa une u bahaïing, hynrei ka jingïaleh jong ngi ka long ïa ka pyrthei ba kynja mynsiem, kam dei ïa ka doh, kam dei ïa ka snam, kumba ong ka ktien jong U Blei, hynrei ïa ki bor bad ïa ki hima jong ka jingdum. Bad ïa kiba pdiang la long jingkyrkhu, la pynim, ïa ki bym pdiang, ong ka ktien jong U Blei, wat naduh ka pyrthei ki la rem lypa. Ym dei ba bishar ma ngi ki briew, ka ktien jong U Blei hi ka bishar. Kat kiba ngeit, kat kiba pdiang, ngi dei ban sngewthuh ba U Blei um ju kyntait ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong shai ïa ngi shaphang ki nongai ksuid, ym dei ba ngi shu kynnoh, ym dei ba ngi shu ong, hynrei ki da don ki nongai ksuid, ki da don ki nongleh byrtong, ki da don ki nongkhan ai ksuid, ki da don kiba kheiñ ksuid ïap, kaba mut kiba mane ïa kine ki briew kiba ïap. Bad ki don kum kine, lada phin pule na ka ktien ka jong U Blei, Deuteronomi ka lynnong kaba 18, lada phin pule naduh ka dkhot kaba 9 haduh kaba 13, ka batai shai ïa ngi kum kiba ngeit ba ngin ym bud ïa ki jingijli jong kita ki briew, bad ngin pynlong ïa lade kiba pyndem ha U Blei, ba ngin long kiba janai ha U Blei. Ka ktien jong U Blei ngan pule na kane ka Deuteronomi ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba ngan pule, ka dkhot kaba 9 haduh kaba 13. Ka ong kumne: Ynda me la wan sha kata ka ri ïa kaba U Trai uba U Blei jong me u ai ha me, men ym hikai ban bud ïa ki jingijli jong kita ki jaitbynriew. Wat ai ba yn shem hapdeng jong phi uba pynïaid ïa la ki khun, lane ïa la ka khun, lyngba ïa ka ding, lane uba leh blei, lane uba khan por, lane uba kren byrtong, lane uba ai ksuid, lane uba pynthame, lane uba khan ai ksuid, lane uba leh byrtong, lane uba kheiñ ksuid ïap. Naba baroh kiba leh ïa kine kiei kiei ruh, ki long ka jingijli ha U Trai. Bad na ka bynta kine ki jingijli, U Trai uba U Blei jong me u beh noh ïa ki na khmat jong me. To men long uba janai bad U Trai uba U Blei jong me. Para bangeit, paralok ba ïeit, to ngin kynmaw ban long shisha kiba husiar, kiba sumar, namar ki bor jong ka jingdum, u Soitan u trei bun jait, bad u don ki briew ki jong u kiba ngi ong kita ki nongleh pyrtong, ki nongai ksuid, kiba pynthame kiba bun ki briew. Hynrei da ka bor ka jong U Trai ngi dei ban jop, ngi dei ban jop. Ngi kynmaw ha ka por ka jong ki apostol ruh ki don kine ki nongleh pyrtong, kine ki nongai ksuid. Hynrei ki apostol ki jop, ki apostol ki lah ban ïaleh pyrshah ïa ki. Ngi ruh ngi don u ju U Blei jong ngi uba khraw, U Blei uba don bor. Nga kwah ban ong, ngi ruh ngi lah ban jop. Phi lah ban kynmaw ïa ka jingjia kaba la jia ïa u Paul, u shakri jong U Trai, ha kaba kato ka kynthei kaba shong ksuid, kaba kren blei, kaba pyrta ban pynwit ïa u Paul. Lada phin pule na ka lynnong kaba 16 Ki Kam ki Apostol, ka dkhot kaba 16 ter ter, phi lap hangto ba kane ka kynthei kaba shong ksuid ka la pynwit ïa ki. Hynrei u shakri jong U Trai u Paul u la ong ïa uto u ksuid, nga hukum ïa me ha ka kyrteng U Jisu Khrist, nga hukum ïa me ban mih noh na ka. Bad ha kata kajuh ka por, la ong ka ktien jong U Blei, u la mih noh bad u la jop. Bad da shisha nga kwah ban ong ha kane ka por, U Trai jong ngi u kham khraw. Kumba une u nongai ksuid, une u ksuid uba nga la phla ha phi ha ka jingïadei bad kane ka para bangeit, u ong, nga la ïoh shibun ki khlieh, nga la ïoh shibun ki briew, nga long uba don bor. Te hynrei ngi jop ïa u ha ka kyrteng ka jong U Jisu. U la buh tarik ban pynïap, ban shim ïa ka jingim jong kane ka para bangeit. Kat haduh u la pynthikna, u ong, 5 tarik u March 2021 ngan ïoh ïa ka, hynrei nga ainguh ïa U Blei, um shym la lah. Ngi la jop ïa u haduh mynta kumne ba nga phla, ba nga kren, la shisnem mynta, la tam shisnem ruh. Ngi ïohi ïa ka jingjop. Bad ine i para bangeit i la shait, i la khlaiñ, bad im don kano kano. Bad nga ainguh ïa U Blei, ine i para bangeit i ïeit ïa U Trai, bad mynta i don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga kyrpad ïa phi, wat noh mynsiem haba phi ïakynduh ïa ki jingeh, phi ïakynduh ïa ki jingïaleh, ki bor jong ka jingdum. Wat noh mynsiem, skhem ka jingngeit, wan sha U Trai, ym don ka bym lah bad U Trai jong ngi. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Haleluia. Amen. Jong ngi. Shong sah hapoh dohnud jong ngi. Shong ma me, nga pynkyntang ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, Blei U Khun, Blei Mynsiem Bakhuid. Bad nga duwai ruh mynta kumne ïa ka jingpynbaptis U Mynsiem Bakhuid. In long i nongphla jong me. Haleluia. Haleluia. A Blei, A Blei, kaei kaba me kwah mynta ïa i Banisha Syiemlieh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai, to kren, nga pynthylli ïa lade ko Trai. Kren, kren. Ïa i. Baroh shi sngi phi long kumne, phim sngewthuh. Blei un isynei phi, shong noh, Trai un kyrkhu ïa phi. To ngin ainguh ïa U Blei ha kane ka por. Haleluia, Trai. Me dei hok ban ïoh. Ïa, ainguh ïa me, A Blei. Me dei hok ban ïoh. Me la pyndonkam burom ïa nga Trai, kane ka khyllipmat kaba mynta. Ngi la jop ïa u bymman da ka kyrteng ka jong me ka Blei. Me la ai ha ngi ïa ka jingjop. Ka kam phylla ka jong me ka Blei, kaba ngi la ïohi da la ki khmat. Bad Trai.